Hadin bakinong yalam ka VPP, hapo kajing yalam u President uba Arden Mila Basaya Moj, kiladep banyakendo yakakong amperin lingdo, kabalong ka Law Minister, nakaliang uba Arden bat kinong yalam ka VPP, kilaray ban penkut no syuaya kajing yaki, tat hadu bandadep kajing yakendo ya menteri rangba kajela, u Konrad Sangma, hakini kisngi kibanwan. Habakren hakajing yalang, uba Arden ulaong, baka VPP kanum ailat ya ka sarkar bakan syule kadbamon, bat ulaong bahaka jing ya kendu bat ka menteri, ulapan sengauru ya ka jing pen ibor ki pulit ya ki MLA ka VPP, bat ya ka rukom ka dur kemat ka jongki. Serious note, ya gani ka bangi lora, bat ngendang rap yang ru'a ka jinglang, ka bangi ni kendu bau chief minister. Ngim persya ki police. We are not against police personnel. Tenray police are not supposed to cover their faces when they deal with public representative and common people, especially when we fight in a democratic manner. We are not rioters. We are law-abiding citizens. We know the law. In fact, it is the district administration who violated the law. The district administration Schwab can impose section 144. Kada iban da snow to shine. Baga jing tumu ko jing kalong ba snew ban penmi jing lumar. Kilai hagi banai ke beladap. Diki pajar ki pat ba ngila ban sinshar. Paling ngila ban sinshar. Yaki pat ba ki bawan ban ai ke jing kershan. Ya ke jing ki ke ba jai jai ke jingi. Kani kani tang ke jing persyang. Ban kanglap ke Supreme Court ha ka snam khat kandai spa andru penyau. Kalau ai ya kau ruling, hai kau berdiri bagi jing penteri kam ya ke section 144 CRPC. Kalau Crenshaw, that this section cannot be invoked as a tool to prevent legitimate expression of opinion and grievances. Ni wanang ni ban penpau ke jing snow pia ke jingi, ya ke jing weng, jong ke sarkar ya kini ki officer. Ni kam wanang ni kam ke nongrim. Nama kita kadau ko ki pat ba. Ilang kapan snow to, ya to lam mi gitu giwei. Maka ai ka bani le, karong ban penbek ya ki jing le bakla jong ke sarkar. Lada puwengi gini ki officer ba pila bakla ngi awane. Lada kam don no ka kis nyuma ngi ong ye. Hendri ka don ka kis ka ba gini ki officer kila investigate ha ka ba buying jo chief minister udan bam benta kata ka kam bam sap. Ngiton hak ban subajur bagadan ke jing pool Canada ya utau buying jo chief minister. Nyemra ban shualat. Lalu tu ubarit. La syake mudwat. Tumno ni da. Tamba gini ki buying basem. Namar kita kadau ra'i gani ke kubur. Bagani ke thma ke jingi persya ke bamsap. Kamdai ke bangi syukran. Ngido terang nama la dang yemla ban rat hagani ke por ke jingi. Anang ipi ke jela jingi kan ngam. It's now or never. Nagatakadaw, what do you think? Habang ini, halo kahap. Habang ini, snow to ikan nongrem ka baskem. Nyem na iban ting. Habang ini nyem kuwa aban penmi jing kumar. Nyeki ngin syupen itang ka jingdan jingi labiang. What kiktin kiba kiba tomet nyem kuwa aban penmi na ka sintor ka jongpi. Lagalong iki officer ni yano ino. Ka jingdan ka jingi ka labiang. Banyato ya ke sarkar bu pat ba unum sya nang ni syakmat ba ke sarkar kan le kat bamon. Dai nama kita ku kipai ba baik. Nyai kublei. Oh, la bandan ki bang oh kata ke reception policy 4 poin aku abane ki. Te habami ki jinge te lem non abadut nadap ke reception policy maya tu du dalut. Nadam dan jinge te nginumi. Dai nam dai. Abadan ki bakum gini hap mi ngasmo ban ai kuble ya pi ba play raikot play do kam do jam ban tip pada don ji ki ngin mi be bat mentang ngin dang hap ban le ban pensai pen smotu ye ki tai ba hatlengis nong ngin penong ye ki street corner meeting ye ki sini bagi smotu ba ngi don kam ban pen klan ya ka lok kai yukta ak hang ni ya ka jela ki men klet ba ji ki pat ba kala penong ya ka sarkar ba haban menjur ban thawi ka expert committee. Bat nak kita kitur ki bang sunu kata ke expert committee ke ja. Nilai pun ru panai ke sarkar ban menta ke layak ke basau panai ai. Bang iladap ban penparu bang sai ke reminder syaka sarkar
Kidon shibune ki kam ki bangi dei banle. Tha ka bidei bagani ki jeki na ka banta kani ka jingweng ya kini ki officer na ka lokka yukta. Ila ai ka jingtho bangila bu ka por bani ki. Tadai namar ka takadaw nga kwa ba ki pai ba kin shai. Balai ngi hab bani ki habadon ba penthot ya ka lokka yukta. Kani ka dei ka taka bor bala bu ban tokit iki kam bamsap bat ban pinshitom iki babamsap telemar kata iki nugi nugi bakta ya ka lokka yukta ngin habani ki kom ka party ka bayeng hagan nangrim pan yakhon persha ya ka bamsap hagi kindiat sngi pili ka sarkar kala persyang ban pensrutu baklai ki paitba banong bangi ngimtep ya ka ak de ban puli bahaya ka ak Rengi ngiong ngimdei ki kena aret bakin hikai school ngila depan puli lada ka at kasya ni kom kinongalam nginum penki namar ngimdei ki kena pen kumar snong laji tingi do patba bangin trei ka kam ka bedei bo patba pada gelenti ka bedei badai namar kata kadaw ni kwa ba mafi ang ni pintip padien kom kinongalam mabangi pet ya ka lokayok taak ila puli ki rules isham bagani ka jingle joga sarkar kalong ka jingle ka babakla badelo ka taka nongrim ngila ai ka jingtho ka sarkar ka ong bangimla mangi bantung lathung namar ba ka lokayukta kalong autonomous body mla ban tuklar hendrai kat kum ka notification haga notification ka ba u chairman jong ka lokayukta weng ya kita ki official la weng under the instruction of the government hangno nong bakamla kam tuklar kata ka sarkar namar kata ra ko ki pai ba ka nongrim ka bangi ngi yeng kalong ka nongrim ka ba scam bat minta kani ka si ka ba ar ka bangi ngi mi madan bani ki kumni ki pulet le si ki la job menta ka si da ka baki kangla di ki pai ba ne ki dong ne ki jaga ba pher ban wan shini awai kumlei ki pulet bagilana ban pang Yau pai ba bonwan sini ke jaga namar kilala banle ya ka ba ki local master jengki kila bata yemdom miki kilale ya ka ba ki tei ki besang po secretary ki pa bomde banyo rung trot shagani ke jaga mo namar ba ka don ke jing shifting namar ba ki tip bo pai ba u ai ke jing kershan ke ba klan ya ngani ke jingle ke jing persha ya ka bamsap kani ke sni ke ba ar ka bangile ki Bat minne masendrong sengani ke jaga Nagaleng jong ki magistrate kila pensngo hangi ba Nagaleng juga law minister ka kwa bani gendo ingi kum kinangalam Naru mas sedang ya hator bingirang ya kon bandrung sengani ke jaga la pensngo hangi kinangalam te mangiru kum kinangalam Yimdei ki ba kwa ataman penmi jingku la raru ya kani kamat ya ka jingpenan kam Jong ke police department ya kini ki pulit top kemat ki pulit ki bamban tangga kerteng niem prit ladai kamas covid tingin ya Mrei kadai ka bala shutap lup baik banum i ben i tangga dor kemat kata kadai kawai ke bangilai keren mana bat ngila keren ru ya ka jing takti Jong ki pulit ya ki MLA agak singi ke bandingkong. Tadi kini nginum paksange kan sikwa angni bani thu yapi bag assembly ka dani ka privilege committee. Kadani ka privilege committee kabana kaleng ki MLA ka jungi kan seshimti ya ka benta ka bagi de banshim. Nimdani ei persya iki ndagi di ban sngu thu bangi kum ki nongelam ki ba upat ba legit. Legit ingi di ki pau hajar ki pat ba Bangin ra ya ka jinge ka jo pat ba assembly amne manala you know na ban chupeng dong khala ya kata namar kata kadaw ngila ra ya ka ni kamat na ka basmo khiya mane ya ki kenram bagi jingle bakla jangka sarkar te kata gen ka bangingi kwa ban penpau hagan ni ka por ka bamenta bangi snow ban ai khumni khindiat ya ka law minister kabla snow day ban snow tho ya ka nongrim ga jingi mereka nongrim ga jingi hi ka shai
Pala nagamdan ka jing pensay ka ba long convincing bang yang aku tin parang ka ba long convincing. Amdan na gawin kala. Tang ba ya kita kiba baklate mla phi ban susya kumta. Pilatung bakala mantala kanu kalayat. Kaladan kani ka kis kila pentulun. Tega bamut bangila bu mene ka jingkili kimla ban juba. Lalapiang baga jing tung ya kini ki officer kalong unconstitutional kalong against the law. Kabamot ba kata ke investigation ke bagila de bro kan kala null and void no kimla ban juba tinamar kita kadaw you don't come bandang penklan ya gani ke ji bu shidin ya ke jingting kam ting bagan ngam gari banya baka i ya kita kiba penwit inti ke ji ko kipat babe ko play un kurku yen ya shania harangkat ke jing tuai kabangi ji shania Pembangi jisanya, how to play bangi syakri, ubai ke donor ke jengi ke batrang banuanra ke jingkala ke jingkerman, ngin nang yai penkran ke jing dua ke jing hagi yang kisam ke jing. Ngangam ngai baga basniu kan job ke bapa, kasih simpor, denam kasih simpor, kadon kam yang i ban yai ne, ongas no snei, ya ganong krem constituency. Naduk banga job aduk mentang empat yo ya kapor bang ala. Ngaman ai kublai kerpang ya kanong krem konstituensi kaba snutho ya ka jingkit kaba kya. Lada dei ka konstituensi kaba wadaw ngamdon hak konstituensi hakini la jan sisnem la sulit keleng-keleng. Reki kersyani ngada ka jingtuai. Ki snutho baka jingkit ka jungi kum kinong ilam ka kya. Tengah kuak baka taga di bandrung hangi iwe piwe. Persang ban snutho baka ei ka bangile kan dei bai. Railan ke jungi kum kinong ilam hadin bangilay slop bat nakam taka bit kapiang jong kala syai kala sisni jong kelong din ke mandin yang ni lesing ilam ini bangilan tang kendiat ndrei don shibun ba ki bam yorung sagne ke jaka tengah ai kublai kerpang ye gitu baro ki balawan ki yingi sem ki bam shibala ban poi sagne ke jaka